Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Confederation of Meghalaya Social Organisation ka balong kasunjuk jong giseng balang baper jong ke jela Meghalaya ha ka shipho tarik ukalalangkot arjar arpo kala dawa ya ka Sarkar National Democratic Alliance ba layalam da ka Bharatiya Janata Party ba ka day ban pendam no shisendon ya ka ain Citizenship Amendment Act arjar khat kandai ka ba aila ya ka jinglong nongshong snong bapura hari India ya ki red pai Hindu, Sikh, Buddhist, Jain Parsi, bat Kristan, kiba mat ya kajing syak tombor, hagari Pakistan, Bangladesh, bat Afghanistan. Hakajing ya keren bat kilat patai kubor, u chairman jangka komso usamla Robert June Kharjarin, ula ong baka komso kan persyabek, ya ka ain Citizenship Amendment Act arjar khat kendai, wat lada ka Sarkar India kan ai jing menjur, ban pentrekam ya ka airline permit, hajala Meghalaya. Uni unong yalam jong ka komso la yathu ru ba gani ka jinglang ha gani ka sngi kala shim ya ka rai ban penlong baik da ka jingra lamayong la da gino gi menteri jong ka Sarkar India ki wan ban yuk kejat hapa upu rusam jong ka jela Meghalaya ha gano ko por kat ba ka Sarkar India kampat ai ka jing menjur ban pentrekam ya ka airline permit bar ha ka jok por ula yathu ru ba ka komso kan session da ki kot lengkedap ban pensngo thu khamba syaki pai ba nong shong snong jong ka jela halor ka airline permit. Kabudi buat ka CEA dan ka Citizenship Amendment Act ajakat kendai na ka liang ka jongi kwa bon kerensai ba ka komso kanom pediang dalili ru em ya ka CEA will not accept CEA at any cost but lada ki pentrikam makna ya ka LP ru na liang ka jongi ngin persya bet ya ka CEA kamut ban ong ba da ka don ka LP kajing persya ka jongi ya ka CEA kan kut no hi nomor ba kajing dawa ya ka LP kala sedang buat haswa kajing don ka CEB with or without ILP Komso will continue to oppose CEA until it is scrapped and until it is declared unconstitutional by the Supreme Court of India. Tiga demand ka jongi ya ka union government kalau ba kadiban repeal no ya ka CEA immediately but nakaliang kajongi nginom pediang dalili ru em ya ka CEA but kumbang gila penbena haki meeting ki baladep ni la de penkre na dong sedong menta ya ka ban file da ka bukot rumah ha ying ka syari bahedu jong kari India sa sepungkut persya ya ka CEA but la da kam don su ka jingkala nakaliang jong u senior advocate ki bangi la ya kan ben kan kajing link file dia ka kes kan dila syam tayo ti Henry adu mtaru ni pat yo ka confirmation ko bat kenalan no senior advocate bangi la ya tembek un like ti Henry la da kam don su kajing kelak bagi om ba kan dila kan ni tayo kan wan kajing link file kes persya dia ka CEA na kaliang jongka komso ti hak beri bat ka CEA hi ngala syam at di hirai kebenikong kolong ban file no dah kes persya ka CEA ha ka ying ka syarif don burom Supreme Court bat ka baar kolong bangi dawa na ka union government baka di ban repeal no ya ka CEA bat ka di penduk pendam no ya ka CEA kita ka di ka bentar beri bat ka CEA kebenikong na kaliang ka jongi ngi condemn dan ngi penremjur ya ka union government bat ya ka home ministry ka bahadu mentaru la lai tayo tam ka khlem patla ban simrai lakan pentrikam nem lane kan approve nem ya ka resolution ka bala pass da ka state assembly kena kliang ka jongi condemn but haju ko poru ngis ngolongo ba kumno kat ye ki ta ki nongelam jong ka jela ka union government hadu mtaru ka khlem pat khot jing keren kala jandap de kita yo Christmas kala akut ka New Year ru kala akut mentala sedang mi segiwi ki festival rai hadu mentaru nak liang jong ka union government kam semala ya ban sim ya ka rai enle kumnu ha beri bat ka resolution ka bala pas da ka jing dorbar thau an jong ka Sarkar jela ha beri bat ka LP tingi condemn ngilarai ru ba nang ni sakmat
kat ba central government la ni ka union government kampat ai ka approval la ni kampat penteri kami ka LP ka sarkar ka jala ka jongi na kaliam makan ka komsung ilarai ban perlong ki protes haman ka visit jong ki union minister lada ka don ka visit jong ki union minister nang ni khmat ki la bande ki prime minister la bande ki home minister la ni mono union minister ki ba visit ha jala ka jongi na kaliang ka jongi ngin protes kum ka dak ka jing penpau ka jongi bangi persya ya ka ni ka jingle mina ka jongki la ni ya ka step mother treatment ka jongki la ki la ban aya south li state notice bali mla lai ti haman ki visit jongki union minister na kaliang jongi ngin perlong ki protes ki protes yung ngin sa supan banabe haki por ba kinwan ngai menta ba kini ki state minister lani ka sarkar jela ngai kumba kala ka shim sting ya kini kam na ka oh bang ila de pass resolution kam de shu kam jungi kala de sa kam jong ka sarkar jela ngi skwa berkerja saya kini ohot pila pass resolution ngai khubli ye pila pass resolution kamut pat ba ka jinge kun kala kut kamut pat ba kindon ya ka hok ban ong bang kin syong klikti no em te khnang ba nginam ailat ye kini ki minister ru bakin syong klikti bakin shu ong bang ngil adep le la ka jong kamram na kliang jongi ru ye ki lada kini ki minister kin visit ye ki jala bo pher ye ki chaka bo pher jong kala jong ga jalang in perlong yang protes ki la bande protes kum ga jingara la mayong la ni kidu protes ki ba ngin sapan pana ti kini ki kani ka jing protes ye ki official function jong ki union minister bag state minister kan sapan tindu nang ni sikmat sa ki we ki resolution ki pangila sim kalong ba kumbang ong phi bakala don ga jing sungthu bakala jong ki bobun ba lada kawan ka LP ka section ka responsible lanjang ti nak liang jong ngin sa penmi ya kan deflet bangin print kumba silak tam tuli ki kopi bangin sam sya ki pajba kaleng jong ga beri nutrek ba baruhil ru unju ban pensai ba ka jingdon jong ka LP kan omdi mau jung thut ya jing terkam jong ga sing schedule ba ki issue bangin sa penmi ya ni ka deflet tes ka bangi kwa ban appeal kolong ba ngi appeal ya kini ki dorbar trai ni lada ki di khamtam ki hima ki elaka ani bat ki nokma ru kumju ba makiru ki di ban lum ki dorbar hima ka jongki makiru ki di ban lum ki dorbar ki jongki bat ngi kentu ki bakin pas kin sim ki rai ba ka ilaka ka jongki la ne ka hima ka jongki la ne ka aking ka jongki ki kersan ya ka LP nang bangin penpau ba omtang kiseng bahalang ki badawa LP rai ki pajba barok huwi ki dawa LP Usamla Robert June Karjaren ulayatu baga jingelang jongka komso kabalalong hagani gasngi kala penrem jurru ya ke jingkren jongu MP ke Shillong uba Vincent H Pala bad ya ke jingkren jongu MLA ke BJP ubalong ru menteri jongka sarkar jela uba Alexander L Hek kipala kren kelany bad yalam bakla halor ke jingdawa airline permit jongki pajba nongshong shnong ke jela Meghalaya penrem itu statement ki bala kren da ki minister rofer ba LHEC UNP jongga Lok Sabha na Shillong parliamentary ma Vincent Pala but kiwi itu ki minister ki basdang ban ai ki opinion ki jongki ki ba more or less lani lada pin page ba i kumba ki keren persya ya kai ki don ki jingkeren jong u LHEC u body u minister jongga jalali hana ba kata ka central government kan wan pan jingmut biang na ki page ba kan lum meeting ni ba kan pan views and opinion na text stakeholder kini statement ki bangi nomla ban priang da lele em nomor ku bangi ok pasarkar jelah hasua bahkan pas ya resolution da kan mau haka khatnyau tarik jong November kala khat lup ti stakeholder harus ni ki seng bahalang jan barok khat ki seng niam bo pher la ni religious institution la jan barok khat to what ye ki non indigenous people lo kan khat harus ni nak liang ka tuga central puja committee ru kawan bat kiwi ru kiwan hang tu sngi ya kaban syong tu kamting bat nolor kata wat ya katuga tourism forum la ne ka kanhun jong kini gino penyet ya ki hotel bo per kala dap khot ti ha bak state government kala dap khot lut di stakeholder
Kipat ba jong ka jela maklia kila dawai ka LP na du kandai spanya pulai sak eipat nang keren. Sak eipat bahap nang keren sa isin. Ti nginom priang ye kini ki delay taktik ki ba persiang ban delay ye kini ki isu ki ba persiang ban penkelumar ba nginom priang na kalian ka jongi. Ti ni condemn ru yang tu statement ke ba ai da u Vincent Pala bahana mengihap banjit kawi tang kawi la kade ka ILP la ne sik cedul. Ni I kumba ba uni u MP don ga jik sotku ka ba jana ye kini ka arli ki benta ka sik cedul ka de nam ta ban yada ya ka khandu ka siap ban yada ki dorbar trairi ka di ban yada ya ka riti dustur ka di ka benta jong concern ka ba ka LP ka long ban perking ye ka jing rum ber ka jing sa jong ki bari ber ki ban salah ka jungi kena bangin like ban sa telep no ha ka jing bun pat ha ki bru panawa di ngim sung yahap ya kejing keren ke jong nomor kuma PE kiwi ki jela kidon bat ILP kidon bat sik cedul nalor kata kidon ru ki jela ki bedon sakalai spa nyo kui artikel afin pe kana galan Mizoram Arunachal Manipur boro southly ki ILP state kidon ki jela ki bedon ga lai spa nyo kui kidon ka ILP bat kidon ru sik cedul kum ka Mizoram tilada kini kila bedon lai teli belingi mela bedon tangah kami zeram kadon sik cedul kadon lai spanya kuai kadon ILP ngipat ngidang don tang sik cedul kataru klem cover lut baru awai ke jela maklia dang don ki ceka ki balai ki wei ki lai telik stit ki kana kalam kadon lai spanya kuai ke bakam khlanya sik cedul kadon ru saka ka ILP ti ki statement ki ba create confusion se ki pajba ngim pediang bat ngi kentu ki pajba ba kim di ban sngap ki ni statement mau beli kum ke jela kum bang yong ni don kam ya bro artli kini ki ain ki ban ya dai